Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Hadin bakaladan ke jingjia dangshen badan ki bala leit ban bret bat leit bo da kadok masih haki temple jang ki Hindu ha Assam mentapat ila banyu i bakaladan sakawi ke jingjia bo uwei usamla ula bret ya kadok sniang ha ka masjid jang ki muslim ka badan ha Guwahati da ka jing thmu ban pen jak buram ya ka wei ka thei bat ya kani la yo ban ring da ka kor CCTV ka bala ja kan riu tarik jong ni panai Uniu samla udai belatip kyrteng kum meridu pawan pathak ubadai ubala syak kemro haki pulit jangka dispur polis hakamit jangka pratarik hadin bawla bret bat no ya ka dok sniang hakawi ke masjid hakathan panjabari jangka nong ba Guwahati ya kani ka dok sniang lathep hakawi ka jingsong berhapo la dan ru ka kot ka batho i ka kyrteng kawi ka thei bat ka nam barfon jangka ki pulit kilaong ba u pathak ulapha kali ya kani ka thei tang ba kala kan taj no ya u kumta ulat thmu ban penjak buram ya ka da ka bale kum kani ka jaj kam hakaba ulat thoru hakata ka rukam ban yo i lakum bale kani ka thei bat bala tho ya kani ka sithi ba ka pun khon bat ru bakala shrai ya u shinrang te kala leit ban bret no da kani ka dok sniang bat ka jing thmu jong new briew kadai bagi pulit kin kem ya kani ka thei ki pulit kila kem no yo pathak halor ka jing thmu ban wan ra ka jing sngo ya pher niam bat ban penjak buram ya kani ka thei kat kum bala yo ring leng ba ka kor CCTV la yo i ba udan bat ula wan da ka skuti bat ru ba ula kawang ya kani ka dok sniang ka basong hapo ka wei ka plastik